ka Phlim Khasi ka ba Thymmai ka bala ai kerteng mapi ka ba on Pyllait Paidbah no Shen ha ka hello Meghalaya ha ka ne ka Phlim la shim benta kum ki tingshom usamla lam koridor kharmandai bat usamla don kupar shadam kat ba ya ka benta kum ka puron la shim da ka samla barisha khar umnoin bat ya ka benta kum hedu jongki gang lani bos gang la shim benta do ba stanwell mani bat ki paralog Laya don bentalang ru ha kane ka Phlim da uway na ki klor ak Phlim Khasi bala pau ba ha ka jela bad ubadeiru ubaju ak gi comedy videos leng ba ka channel ka bajutep kum ki jelau dokter la jutep kerteng kum usamla miki lingdo lani ubala jutep Paidbah kum uba jelau lembat ki way de ki artis ki balai shim benta ha kane ka Phlim ya kane ka Phlim la penmi leng ba ka Azelia production ka bala tho ya ka story bat penbit penbiang kum ka director da ka kong iba suk len lingdo bat la ringdor bat penwandor ka Phlim dau ba chorus marweng haba phai ka tu kat ne shaphang ka ne ka Phlim ka de ka Phlim ka ba sngotanat ka ba wat bnia ya ka jinglong ki artli ki mensim ka bala ban wanra ya ka jingye de bat pendu ya ki jingkhuslai rengkat leng ba ki jingja ba sngosi ka jing IT bat ka jing shisha Kwa banyak kelat banga ngamla le bat ngam dan kami ke pisah jong piwat shinayaru Pusan hati kamun kadem jingkit watang hajing mutun kai jingken ngalaid mereka tamba sengap jal nadum tasngi pijengal na kajing injonga